Uba ala kemen remboi amalia ke amlarem constituency bolongru nong ai boi ke sorkar jela hak santerik jemang arjar perusahaan ulapli pai ba ya ke yeng school building bathamai ke demtring wa thang government LP school kabala seng nadu snem saja kandai spa nyu pulai ya kani ke yeng building school bathamai lasna lengbak state mission education phase 2 jong snem arjar pulai arjar pusau hak mang pisa basau pulai laktam hakani si ladon lang de kiri rang ba kasnong bakan thup yo wahe snong uba i rangklem uba PM rangklem uba SB rangklem uba LC rangklem ki pai ba nong shong snong kin nong hikai ki khna school bat ki wei ha ka je lang bla pnia do ba MS rangklem ka school managing committee kala pen kup buram ya ka kong nila khar ka bla shong thai kum ka nong hikai na ka ne school ha ba ajing kran ka ne ka sngi ba lakman u lo ong ba ka jing nang jing start hi ka dei ka ba kong sam tam bat dak jing tre lang on la ban poi sha ka thong jing jom ban kentiu ya ka puli puthi nolor kata ulo ongru ba ki brio ki la ban ben ban kenno hanrei kani ka sarkar ka de ka blasim khia ban peibnia ya ka jing kiu ka puli puthi ha ki liang ba per kentup ru ban snai ki yeng school manpa yo sakhilang ya kani ka shlem jing hikai ka yung jing hikai thau hikai ka wadachna lamba ka sarkar yo wapen emurami ha kani ka step kit bok kerwianga ye warok samkam nadu kinong hikai hado ki knaskur yo ya jemen toy ki yo blai unang kerku lamba ka jing kulang hawaro kiliang tengah nak liang yang wa pan pa ko jis nyau ngo ye kan jing chem khia yang phi na do ke nong chong chnong ha do ke nong hikai pan pa ko jis nyau ngo ye ka babu niladhar ko da chong nia ni kam gyong ka wa mam ka mo betaya ye contribution gyong ka jing sekhilang yang i ni to man ka wa ka story ya ka jing lai luti ke yong ka man be man pa prolog kham tam ik na skur ka jing start man ga kam do kate tengah snau kemena wa ka chnang ka thau ki we ki pa de chim khia ki kam wa ong we he ne da kwa ki naka secondary school yo pengku kerdan ha ka high secondary school kini wara mieu le klem ka jikre lang tengah nagleng nga kam nomi khmat yong phi ngau perchanga o kit khia ne wi ka pot wa ka ni yung school ko man kat nila nie ko man lam yoy ka sarkar ka video kit khia nga e khuble yo chief minister emuram yang na do arja khapra da perchau nagbi ka snam ching ka snam kamon opat punya ye benta ka jingko ye ka pure ka puthi tana ong ye phi kibro ye ku ben
kibro ye kuno ye ga sarkar hanre mchemi waga sarkar ko paiskhiat ne benta yong ka jinam kam yong ka state yeuman ni kiskur yeuman na benta jiman toy khna skur yeuman ne benta ki surok kilenti ki sungking ki thau sumar wa kam jule ne ki liang waro snyak men po konsig yonga hasakha na lor ka arts ka science ka sarkar da kentugi ka da ibyanga chakami ka chnat pure ka commerce po ka sakha government higher secondary school snyak men ya ganong talang government secondary school da pangko kerdan chaka high secondary school ko waka science waka arts kini to ki kam yang ka sarkar kiwa kaman o kentu ya ka pure ka puti kaste po kajing ka konsigyo nga kajing angut kyo nga kamon open kukerdan ya ka RMSA second proceed secondary school RMSA school kamjula ya ka RMSA hapo kam chinong mustem cheka higher secondary school na makito naman ki partially naman ki kiyong kasarkar kanito kajing laluti kawa emkam ikam ginong may kaman kamon utuladi ladam pan gichnong la usnya to yiv emkam habatin pej bahagi kishap kashap plus f ka plus f hakabam bangibam dunaki eki batte yekamet namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pej ya kashap plus f hakajing som yaki nutrient kumki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam khta ka dur jingki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki balehi banai kita ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba kham bha ka jing im ba kham bha pindon kam daki mar bam modon ka sharp plus f menta kasni lawan ra shapi lingba ko office jong commissionerate of food safety Meghalaya